Kubor nakaslem jong unong san Hima. Ki pulit ka East Sales District kila pha ya ka khubor bahadin prasngi kila letwat ya kiniki shikurim bat mentagasngi ka artare kila lap ya ukurim u Raja Raghuvanshi bat ka Sonam Raghuvanshi kide ki shikurim ki barang shudap banyatho shangkurim ki balawan kai sesora na ka banta ka honeymoon henrei ki bahayeng jong kiniki arngut ki shikurim kila pentip ba kila ja rangai bat omshum layo kano ka phone call ne ka message naki nado ka arpusan terik ujumang arhajar arpusan kat ba ki kenhon pulit bat ki kenhon penlalim ha ka jinga trailang ki state disaster response force ki special operation team bat ka kenhon ka West Giant Hills District Adventure Monitoring kidang ya chaprang ka jing twet yakini ki arngut henrei omshum lalap ksai satya namar ka jing jelleu karyat bat ka jaka ka bamla banhiar Kasham jing iki kenhun wat benia ban ngam bat ban hiar shushu shakiriat namar kajing penthut ulap ba sora bat kajing wantap ulo khendo kajing thuat jang ki pulet kilayat keleng kathan sora la shitayo tam nado kajing keng maukdok terter menta kasngi ka arterik ujuleu arhajar apusan kat ba ka beneng kadang ailat kumta ki pulet kilayai beteng ya kajing thuat da ka bapendon kam da ki drone henrei ka basausi kalong kumba khatwei sau pupra kapor min step Hakiriat kakshad way saudong lalap yakamet yap jang ute ubriu ubalatip kum Raja Raghuvanshi balapenti kenaru daki bahayeng hasem jang uni unong yap bat kila ithu yakate kamet lengba ka jingtho bakarpang ne katatu hakakti kamon jang u kabatho raja ki pulet ka sora civil subdivision kila ithu bahakate ka jaka lakurup ya ka way ka Sopti Lieh jang ka Kynthei ki dawai kuli pentra 40 kabenta jong ka LCD screen jong ka Vivo mobile phone bat ka smartwatch nakakti jong ute ubriu kumta ki kenhon penladim kilara no ya kamet jong ute ubriu ha ka jaka yang kali kabahajan riat jong ka wei saudong kata ka riat arliang na kabenta ka jing tokit ka babnia kabala pelong daga kong ideal kinta ka MCS executive magistrate sora habdeng kapor laishteng janmiet hadu saubaje janmiet ha kate ka jing tokit layadon lang kisaki na katikathan ki bahayang asem jong uni unong yap ki pulet ka sora civil subdivision kila pentebru baya kamet jong ute ubriu lapen kit no marmar Shynrang hospital Shillong banle ya ka postmortem kat baya kamet jong ka Sonam Raghuvanshi pat ki pulet kidang yai beteng banwat biang la shai kasngi kata ka laiterik ujiliu arhajar apusan